Haga jing la kai yakni rung Europa Conference League haprengka Chelsea Persia eka seberte. Haba pai syang nga jing la kai haga kela step baro artli ki kenhun ke yak haj klemla bat pen khijar. Badai haga kela min kata haga minit ka basan peu. Ka Chelsea ka layo ban Thep ya ga gol ka baningkong haga nga jing la kai Lyngba ka penalti balakan jat daw Christopher Kunku. Badha ka minit ka mahnyau penreu ka Chelsea ka layo beang ban Thep ya ga gol ka ba ar Lyngba umaduke. Badai lo magini ki ar gol ka Chelsea kala khor ka nam job haga ni jing la kai fast leg da ar lanon. Haga jing la kai Chinese FA Cup hapreng ka kenhun Oscar ka Shanghai Port Persia e ka Tianjin Jinmen Tiger. Haga ni jing la kai ka Shanghai Port kala khor ka nam job hadin magalala ban pelim sok ya ka Tianjin Jinmen Tiger da lai lanot. Badia gini ki lai gol jong ka Shanghai Port layo ban Thep Lyngba wulei. Haga jing la kai Saudi Pro League hapreng ka kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ai ka Al Red. Haba pai syakre ka jing la kai ka Al Nassr ka layo ban pen khijar nengkong haga minit ka ba lai peu sau Lyngba orang ile kai ba kensai jong ka Cristiano Ronaldo. Badia ka bol lai rapen bu daw Sadio Mane. Badai lama ka shigol ka Al Nassr katam haga kela step da shigol lanon. Badai haga kela min kata haga minit ka basau pengendai ka Al Red kalayo ban Thep ya ka gol penya khai Lyngba Mohamed Fauzir. Badai lama ka gol hadu bokot ka kendai per minit bat khat lai minit ka additional time baro artli ki kenhon ki klemla shu bat pen khijar haga bakine da marshi gol. Ba Lyngba ka jinga khai baro artli ki kenhon ki yo khor marshi poin naga ka jinga kai sedang jom ki menta ka samoy. Haga jinga kai Duran Cup quarter final. Haga jing la kai quarter final ka balai hapreng ka Mohun Bagan SG Persia e ka Punjab FC. Kabani le kai haga por sau baje janmin. Bar ka jing la kai quarter final ka basau ka dai hapreng ka Bengaluru Persia e ka Kerala Blaster. Kabani le kai haga por nyau baje janmin.